Kendra Shillong, but ni pediang so pai pi shakani ka thup khubor mata ka janmit. Shwabangin sedang tung ya pai shikimat bakong san. Kiu ka jingdon jong ki bakot na ka jingpang COVID-19, siya ka khandai pulay point real pra na ka shispa. Ple Menteri rang badu ka ri Narendra Modi ya ka yeng sa babun mala jong ki dukot ka parliament. La rakhe ya ka sengkut snem ha ka jilla ban ken mau burom ya ka jingdap shispa arpuwe snem nadu bala seng ya ka seng khasi. Bat la ple ya ka Anganwadi Center badang shudep shna thamai ha mau diang. Ki khubor babnia ka India kala la ban jam saya we pat umau jam ha ka jing ya khon persha ya ka khlam COVID-19. Da ka jingkot jong palat prapusan lak ngut ki briu ka jingkot hakari kalakot sya ka khandai phulai pon riu pra na ka shispa ka jingdon jong ki badang don ya ka jingpang hakari hadu manta ka sngi ka long sau lak sau phulai hajar sau spa prapun riu ngut kat balong tang prapon prasan na ka shispa nakari ka balade ban pha tes hakari la yatho banaka daw ka jingpen khlan ya ka tanat ka kot ka khia hakari ka jingpen trei kam ya ka standard treatment protocol jong ka sarkar padeng daki sarkar jilla bat union territory bat ka jinglen lade bat jing shakri jong ki doctor ki nong sumar bat ki nong trei bahakmat e kala lam linti sha ka jing kiu ka jingdon jong ki bayo ya ka jing kot hakari ha ka jilla pat kat hadu hinnen kasngi la yo jingken bakidon nyo pongut ki badang yo thamai ya ka jingpang COVID-19 hakaba khandai phukhandai ngut ki lakot bat lai ngut ki laklat no hadu manta ka jingdon jong ki badang don ya ka jingpang ha ka jilla ka long praspa khandai phusaw ngut bat shipo hajar lai spa lai phusan ngut ki lakot bat shi spa shipo ngut ki laklat no Menteri rang badu ka ri Narendra Modi henne ka sngi ula ple ya ka yeng sa babon mala jong ki dkhot ka parliament henne men step lengba ka video conferencing Modi ula ong balala ban weng no ya ki jing e ka bala ne da ki post nem Modi ula ong baka bor jong ka lok sabha ka lanang kiu bar ka daw ka long baka ri ka kwa ban jam ha ka lat bathamai ban yo ya ki jing kala Modi ula kan tho ru babaro ki dkhot ka parliament kila shim khia ban pin yo nong ya ka parliament bat kila la ban jam kham shakhmat shakliar ha ka badei bat kani ka liang मुझे खुशी है कि हमारे सांसदों का एक लंबा इंतजार अब खत्म हो रहा है इन फ्लैट्स के निर्माण में पर्यावरण का ध्यान रखा है एनर्जी कंजर्वेशन के उपाय हो सोलर प्लांट हो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट हो ka jingle kemen ya ka sengkut snem ka bashispa arphuwe la rakhe manta ka sngi ban ken mau ya ka seng khasi movement la hab ban rakhe ya ka sengkut snem ha uni snem ha padeng ka jing duna ki brieu namar ka jing don ka khlam COVID-19 bat ban bu perking ya ki jing te ken don kombala batha da ki bor sinshar district ka sengkut snem ka tho ya ka jingkut jong snem badru kum ka lingkhu snem jong ka seng khasi kabla seng house snem khat praspa khandai phu khandai ban yada ya ka nyam tan rai ki khasi ki riti dustur bat ka ktien la rakhe ya ka ni ka jingle kemen hamadan waking jayaw hakaba ki penlong ya ka jing duwai phirat daki nong sut nong shor ka nyam khasi la hab ban penduna ya ka jing shat ki nong shat bat ki paj ba bawan bala batha ba baro ki de ban but perking ya ki kendon ka bor sinshar district ka jing le ben ya ki ken thei bat ki khanna ka long ka mat ka bakta ya ki imlang sa lang ka jing sho jing dat ka long ka ba ma ya baro kham tam ya ki ken thei bat khanna ki ba kham ngat ha ka jing sha le ben namar ba ya ki hok jong ki om don ki ban yada ni shem khia ka we na ki jing e ba ki brio ki ya kendo ha ki ni ki sngi ka long ka jing pen slem ban yo ya ki jing siu bat bai lut ksan Menteri Katanat Social Welfare iba kermen shela iya thu baka sarkar ka kwa ban pentikna ban pen kloy ha ka ban pen bet ya ki jing ujor ki bashisha bat ban siu kloy ya ki jing siu bat ki bai lut ksan iba kermen shela ila batai ru baki kam ba pher ki ken thop ya ka jing pen sngaw ya ki jing e bat jing ujor bat ula ken tho ru baki lakhmi bnya ban pentikna ban pen saja ya ki nongle bomman bat ban pen kloy ya ka jing siu shaki nong sha thombor It cannot be just given whenever it comes for claiming any compensation. You know the procedure is there need to be followed. There are some criteria. We cannot just give, otherwise later on who born for that expenses.
if by mistake the officers give it to someone else, or maybe it's not proper as per the criteria need to be followed, then that means they are the one to be blamed. So that's why our officers need to check it correctly, that it should not go to the wrong hand, and it should be a genuine case. There are different from one case to the other case. If it is a genuine case, then we have no problem in giving this compensation. But it should be correct information need to be collected and then do. Ki Anganwadi ki Donya kabenta ka bakarpang haka jing sumar sukheri ki khanna haki shnong ki thau ka sarkar Meghalaya haka jing etrei lang bat ka CRPF 67th Battalion bat ka Swachh Bharat Mission Gramin Village Employment Council lembat ki borshnong borthau kilala ban shnaya ka Anganwadi Kaseng BJP hapo ke Jilla Meghalaya kala banjur bakan yai beteng ban pinjur ya ke jing dawa halor ka mat ka biadei bat ki kam bamsap hapo ke Jilla tat hadu ba onda lap ya ke jing shisha lengba ka yeng bishar lane da ka ba penlong ya ke jing toket ka ba light luit kaseng kala penparu bakla le ya ka ne daladehi om da ka jing don benta bat kino ki seng sain perthei lane da ka jing pen bor jong no u Vice President ka State BJP Unit u Bernard Marak ula penrem jor ya kaseng NPP kabla rai bakin amkhot ya kaseng BJP nakabenta ka jingyalang jong ka sarkar MDA la ban kedo bakaseng NPP dangshen kala dep ban penbena bakin amkhot shu ya kaseng BJP nakabenta ka jingyalang jong ka MDA Coordination Committee meeting kaban long hadien ka Dorbar Assembly banyak keren halor ki babon kimat kibia day bat ke jing kenno bamsap jong kaseng BJP declaring that they will not invite BJP to a MDA meeting is totally senseless, because the entire issue was raised by BJP. Actually, without BJP, how they are going to sort out this problem? And if BJP is not invited, yes, we are compelled to raise this issue time and again in media and in other platforms. We are not going to stop, because ideology of BJP is to make corruption free, and we are going to do it. Zero tolerance against corruption. That's why it is our duty to raise this matter, to raise these issues, and to the most possible way to sort it out. Menteri Rangba Barim ke Jilla Assam bat uba longru unong yalam Rangba kaseng Congress utarun gogoi ula klat no menta ga janmit ha Guwahati Medical College bat hospital yakane la pentip da menteri katanat ka kot ka khia u Himanta Biswa Sarma la ru ban penken mau baka jing shitom jong ugogoi kalanang banjur kat banang mi kisngi hadien baki dekot ba pher ha ka met jong u kila sange treikam lahap ban bu ya ugogoi hapo ventilation bat nakadaw ka jing tlot palat ka met nakadaw ka jing yo jong u ya ka jing pangklam kilong kidaw jong ka jing klat jong u mentapat nginya pet chwa ya ka jing long jing man ka sun medeng ha shilong ka jing shit kalong khat nyo point khandai degree Celsius bat ka jing kriat kalong 0 point sun degree Celsius ka jing sngam ka haw kalong 0 punyaw na ka shispa min step bat 0 pulai na ka shispa janmit ka sun medeng kan dumlo ha shilong bat ki jaka ba marjan Hashwa bangin penkut ngi penkan mau ya pi bayakan ni ka kubo jong ngi phila ruban pet live ha ka YouTube page jong ka DD News Shillong nalor ka ba phiyo I ha ki television phila ban let cha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong nakabenta ki khubor ba manla ka sngi Shwaban penkut ngi nya phai biang sa shi sen chi ki mat ba kongsan Kiyo ka jing don jong ki bakot na ka jing pang COVID-19 siya ka khanday pulay point riu pra na ka shispa. Pli Menteri Rangba du ka ri Narendra Modi ya ka yeng sa babun mala jong ki dekot ka parliament. La rakhe ya ka sengkut snem ha ka jilla ban ken mau burom ya ka jingdap shispa artway snem na do bla seng ya ka seng khasi. Batla pli ya ka Anganwadi Center badang sudep shna thamai ha mau diang Parlok katu ngila poi syaka bakut jong ka thup khubor jingi mentaka janmit hadu banginde syambiang bat phila shai kasngi khublei pi baro